Khublei shibun ba phi la ai ïa ka jingïeit ha kine hynriew sngi ba la leit noh. Mynta hangne nga don ban ïathuh ïa phi ba ïa ka film Ijot ba la extend biang sa shi taïew. Kata kan kut ha 20 tarik jong mynta u bnai. Da ka jingïeit jong phi la pynlong ban bteng biang ïa kane ka film sa shi taïew ban pyni. Te kito bym pat wan peit, sngewbha wan peit noh ïoh phi babe. Namar 21 tarik ka la wan sa ka film Akshay. Mynta 15, 16, 17, 18 haduh 20 ka dang don ka film Ijot. Te mynta ka dei ka kaba ksiar na kito ki bym pat wan peit. Da ka mynsiem kaba sngewrit bad kaba burom, sngewbha ban wan peit noh kein ïa ka film Ijot. Kum ka dak ba phi ju kyrshan ïa nga bad ïa ka team hi baroh kawei. Ha kine ki sngi nga hap leit skul, ngam lait re ban leit ha video, ngam don re ha video ha hall cinema. Tang ba hap donkam hi mo ïa ka jingstad jingbuhle te mo. Ïa stad la shai long kam officer mo. Tang ba hei Friday, Saturday and Sunday ngan don beit hapoh video. Nga kwah ban ïakynduh bad phi ki paralok ki bym pat ïoh lad ban ïakynduh ha kine ki sngi. Lada phim wan peit ïoh phi babe. Te kumta la ai lad khnang ïa phi ba phin wan peit. Khublei shibun ïa phi ba phi la wan peit ïa ka film Ijot. Bad kumjuh ruh ïa phi ki ban sa dang wan peit. God bless you.